post ba lem mynta ka sngi ka dei ha JNV Shillong. Ka kyrteng jong ka post ka dei counsellor. Ka number of post ka long tang kawei. Ka rta ka long 28 haduh 50 snem haduh ka 1 tarik July 2022. Ka jingïoh ka long 44,900. Ka kyrdan pule ka long phi dei ban pyndep ïa ka master degree, MA lane MSc ha ka psychology. Bad ka 1 year diploma ha ka guidance and counselling na kano kano ka university ne institute. Phi dei ban don ruh ïa ka experience ka bym duna ïa ka 1 snem ha ka guidance and counselling lane counselling in educational institute of central lane state lane UT government lane autonomous body of central or state government lane public sector undertaking. Kumno ba phin apply? Ki candidate kiba don ka mon phi lah ban apply online lyngba ka Navodaya Vidyalaya Samiti Regional Office Shillong. Bad ïa ka link nga sa buh ha description. Ka khatduh ban submit ïa ka application ka long 25 tarik June 2022. Sa kawei pat ka post kaba lait ha Directorate of Educational Research and Training Shillong. Ka kyrteng jong ka post ka dei Publishing Assistant bad ka Documentation Officer. Ka post ba nyngkong ka dei Publishing Assistant. Ka number of post ka long tang kawei. Ka rta ka long phim dei ban duna ïa ka 18 snem bad phim dei ban palat ïa ka 32 snem. 5 snem ki relax ïa ki SC lane ki ST. Ka jingïoh ka long 23,000 shi bnai. Ka kyrdan pule ka long phi dei ban pyndep ïa ka MA ha ka Journalism, English, Creative Writing lane Communication Studies with 60% mark na kano kano ka university lane institute. 5% ki relax ïa ki SC lane ki ST. Phi dei ban don ruh ïa ka knowledge, ka skill bad ka experience ha ka creating, reviewing and compiling content for publication, organizing necessary data and content for publishing, and checking and proofreading document and content prior to publication, circulation, good command of the language bad team player. Ka post ba ar ka dei Documentation Officer, ka number of post ka long tang kawei. Ka jingïoh ka long 30,000 shi bnai. Ka kyrdan pule ka long phi dei ban pyndep ïa ka M.Tech ha ka CSA lane MCA with 60% na kano kano ka university lane institute. 5% ki relax ïa ki SC lane ki ST. Phi dei ban don ïa ka knowledge, skill and experience ha ka set up and maintenance of the audio visual online database, videography, photography, video editing and rendering, photo editing, animation, graphic design bad ka visual effect. Phi dei ban don ruh ïa ka experience ka bym duna ïa ka 1 snem ha ka government sector, report preparation, good command of the language bad team player. Kumno ba phin apply? Phi lah ban apply lyngba ka Google Form link bad ïa ka link ngan sa buh hapoh description. Bad ka last date ban submit ka dei 9 tarik June 2022.